Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki nongdie madan kiba die soh kiba la kynriah noh sha ka ïew thymmai ba ka sorkar ka la ai ïa ki nongdie madan ha parking lot ka MUDA, ki la pynpaw ka jingsngew bynñiaw ba kim lah die namar ba ki ïoh jaka sha kyndong. Bad ki la ong ba naduh mynstep ki shu lap miet tang ka peit mobile haduh ba 2 GB ka net ka la lut, hynrei ym don nongthied. Kine ki nongdie soh ki ïoh ruh ha ka jaka kaba lait na ka slap bad la shu shna da ka jingtap ïa ka dukan ba ki shong, hynrei ka jaw um pynban bad kane ka jaka ba ki shong die ka la lang um bad ym long ïaid lynti shuh. Ai haba ïohi ki briew kan, ai haba ïohi ki briew to ngan thied mano. Hangne ha sor hangne lei lei te, hangne ha sor lei lei u sim ruh wan de ban pynbam lam ïa u sohpud jong i. Ai haba ïohi ki briew, ai haba ïohi ki briew to ngan wan thied. Wan thied ar ngut naduh mynne mynstep wei 20, wei 20, 40. Bai sha ka wala wan pan bill ka briew 20. Sa sa 20. Kane ruh ka jaw um. Ka lik kane. Da khluit, da shet, da slap, da jhieh. Dei dei. Nda la ih ngin shet. Nda la put, nda la slap la put. Ïa kine ki mar put jong ngi. Ni ka um pyn, shane la ithuh hi tai ni pyn. Pynkhih, pynkhih, plak, plak. Ngi nang wan thied wei ruh na. Ngi shu shong peit mobile ruh na la lut 2 GB hap ai bai thep net ruh. Peit, peit, peit ka soh, ish, ka soh, ïa ngi kin mar put. Ai kan non, ai perishable sa ai net, peit. Ini la put lut, lut la put, sa sini tu, sa sini la put. Haba nga tharai, nga tharai ba ïa kine ki mar put wat ka sorkar, ka sorkar kam lah hi ban buh guarantee ngin lut kata, ngin lut kata. Ngin ïa die, ngi thied mynta, ngi die ban die noh hi mynta. Ngi te ngin tip shuh. Ngi te ngin tip shuh, ngin ong kumno kumno, ma ong shuh re. Namar ki kham stad hi kiba stad ban ïa ngi kiba shu shong kumne ma. Kham stad hi kiba stad ban ïa ngi kiba shu shong kumne. Nang ngi kyrpad, ngi sngew jingkyrpad. Ban kren, song ïa ban kren. Tang ba sha ban, tang ba kwah hi men ngi thied ngi ïoh. Tang ngi hangne para ba dei soh ruh ngi shu shong kulum hangne ba ngi shu ïa peit film. La dei te, ngi shu peit film dei. Sani te ba tang nong rung wei rung nan peit sa te ïoh ka long hui hui. Katai nang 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 nang. Em phi ngi tang ngi kwah shakhmat phi. Ki paidbah ki support ba ïa kane ka ïew thymmai ne. Namar balei ki ïohi ba tang sa thie ba bun briew. Hynrei lada ki la wan shisha ban peit ban turid ne sani ki ba ki support te. Ka mut trai ki ban jaw mat ki ba bun hi. Hooid. Kumno haduh kane. Hooid. Peit sa ka duriaw ba hangne. Kane ka duriaw na ïa ong te ong u ma jong ngi u dei u ma ban pynhi ha paidbah. Ha paidbah ha khmat hi ngi dei ban die namar balei namar ba ki dei ki mar put. Hadien sha u soh ba ot ne lei wei briew ban wan khnang shane ban wan thied to soh ba ot. Ne soh mynken ban bam ha ïing. Ïohi hapoh surok te o la khlem soh mynken u thied. Ne soh thang nang soh u thied. Shane sha kyndong wan buh ïa ngi. Shane sha kyndong. Ai, surok ruh, ha jaka kyndong ruh. Nai leh, haba ïaid paidbah. Haba ïaid paidbah. Te ïoh noh tang ata i jaka ba ïa ba ngi dei soh hangne ngim ïa don bun ngut hi da. Nga tharai kam pat da wit hi da. Paidbah nongïaid kam pat wit hi da. Haba sorkar kam pat dei hi da bun ngut ba ngi. Dukan ngi ngi rit. Ngim heh ki dukan soh. Katno ngut ïa phi ïa don? Don katno ngut ngi ba dei soh. Ar, lai, saw. Ñiuh kane ka dukan kan. Trai. Saw, san. Ngi tang ma ngi hangne da san ngut, hynriew ngut. Kan lang ba dei soh. Don te ba sdang ba dei soh. Kane kane ba dei soh. 20. 14. 14. 14, 15 shu buh 20. Shu buh kylluid ïa don ba wan ïa ba. 14. 14 ngut ngi don nang Disoh, ngi la pynwit ïa kita ki paidbah Shillong, ngi la pynwit ïa ki sorkar. Te ngi la dei shisha kita ki ban die ki maput ki man. Buh ïa ngi shane ba kin put ki mar jong ngi. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.